kador belai kabala bantit ya kabalang hakane ke pertai haba filatip ya kata kador jong kabalang kelipat mentah kadno kador jong pi marwai haba pidon hakane kabalang tang rai pisong dor kadno kador jongi hakli ya lade nga song dor kadno tharai pitip ya kador piat hagini kisngi tip em dor sini pimtem tip ka sini ke pesan pu tengka dang tip banya ya ki dor iki kat ya lade ngin klem tip saya kador jongi kat nongi song dor kane ke pertai ngidon kane kabalang kador jong kabalang kadai kata kador belai katno kador jonga bat kador jong pi hakmat jong belai katno ngi budor wei kun samlau keli na ke kemi wong ko mei hakmat jong pi katno nga song dor manga kuli kun samlai ke kemi mei ngadai kun bhabriu jong pi ukon uba marwei jong pi hakmat jong pi mei katno nga song dor kane karenyeng jonga ong ke kemi ngabu dor yame siklor ong ukun siklor mai siklor tau ong haba kumta ai advance nga sipo hajar ngan piknik berti kena ngin syukur tang ta kadno te kador jongi wei pai wei lem da ngila tip ya la ka jong kador ladam tip ya kador jong simet kumnon tip ya kador jong ki bebon ha kepala ladanga ngam snau thu ya la ka jong kador kumno ngan tip ya kador jong itai kumno ngan tip ya kador jong ki para bengai ki baya don lang ha kepala daina kata kadau kan ngin jawru ya ki umat bangin perkat ya la ka jong kador banadu kane kesngi ngin snau thu ya kador bangin nang ban le ei naga benta ka balang ka jong ulai ngala ban suong ko ki kon samla kan thei bat chenrang pen itnat ya le de kat ka bapila haka jingi aj lenti nang ne shakmat pen itnat ya le de kat bapila ko ki samla chenrang pen i ya la ka jong ka mai haba phiya ya ka pathai rengkat bala ka jong ka balang ko kirama pen i ya ka jing slur ban yen haki jinya le hakane ka pathai ko kilong kemi ngan ong tu pen klan haka jing ya nanti ka jong pi kita kan kidai kador yang i kentai bat sinrang hapo jong ka balang nyirakhe ngin sakliap no mo pastor ya kade ka jing rakhe ka basi spa lai puai ngin sakliap no ngin sayo da ka wei pan habala kliap no ya kane ka jing rakhe ayu phin sngau ya le de ngin kliap lang ru hatungin kliap lang no ya le de ru dei lang bagane ke ngin yeng hagane ka perthai daga bangi kan mau ya kita ki pa bat ki commitment bangiru ngin IT met bat mensem na ka bentala ka jong ka bala para bangai ki jing rakhe ki ya ja kane ka perthai ka bala penkop da ka buram ka jong ublai kala nang dap kisnem ki por ki ya ka perthai yet ya ka dor jongi kom ki khot ki badon por jong ka para bangai bayet hakapor jong kari Bible ngem jeka ngi halau mei bangila khambun pa ngem jeka ka jing mane la idei ban thau no ada ka wei ka jing mane namar ki khon jong ka balang kim ngem sho minta pade
tang kendiat teli kisnam don show ngelaban pej halaki jong ki balang ki jong ngabat ki jong pi ki samla kat nu phi don ki riu start ki bawat benia ki ong ba tang khat san persen ki wan saka jing mane dei nam dei tem dei kum ta tarai ki samla kan thei bat chen rang ha thang rain ki awan tang khat san ngut na ka sispa saka jing yasang kham tam ha ki met balang ha ki sni saja an kum ta ter ter tip ka dei nam dei nin yo ong la ka ong la ban dei ko ki paj ba ha ka balang ha ki sngi poya ki balong jing ya sang ka balang baro ka wei ki ba poi sha ka yeng ka ba kentang la shim entat ba ki poi kum ba prangut na ka sispa ta tela dei be la dei prangut na ka sispa lada hathang rain phi adon khendai spa lada yawan tang khendai prangut na ka sispa jing mene la jandap ston la jandap unyawan prangun sudi baik no dau pra yu ar hajar bangi adon mangi balang lau mai phila lum chu i gibriu ki baya tho samla ka sisnam ki kun samla kin nempalat ya ka sangut na ka sispa ki ba syua sospen kilong kendai pausan na ka sispa ni ju ya keli ya nadi kador jong ka balang lathiet ta kador belai katnu kador jonga hakmat jong belai daina kata kadau ken bangin yo ya ka bangin dem menta hakmat jong belai bat ngin yang jojru bangin thaupat ya ka history ke patmai haki por haki mau mer ki bangin dang jam sakmat kum ka balang ukhasi ya ka ktindor u nyukor bha ladap ngan keli ya phi ke ai kador ka kham e ban juba ba syukli tu mo ka ai kador kamut ayu dor don ka ba kham suk dor kamut kedor hendai ban batai hi ka dor ka kham sitom ukasi nalor kador ka ktin keno kawan ka wei ki ong kamur kador kamur kador kabamut kano kabakordor kabakitdor tang ya kab marwe simet kata kade kador lada kadon ka kot sispa tho dau sispa kador jongka kade tang ya lede wat mut da phithem lang bot kopi kan long lem sispa ya kan long sispa tang ya lede kador kata kadai kador bat kawai kabut kadai kamur kai kata kamur kamur kabamun kam dai kador kat kabayat kayeu kata kadai kamur pilih thit dawai udukhar la pej oh kador kata la tho em ho tu kentup ya kitak si kiwei kalom kata tengah pilih di sok nyam terapi sayau don dor nom don don pe don kat no kador sok nam teram tapi tu yo pi ong si phau ko wei nga pat yo ngayo pat de phra ko wei pat de pi kam dei kador kata ka dei kamur kabamon kat ka jing ya jung ka yeu para bangai baik jet ka jingim jongi langin jet ya kador ngin jet ya kamur ngin jet ya kai kat bayat ke perthai kat bayat ka yeu
Darwai ko yar nginyarwai, ndalek tho tim nginyalek. Kata kam dai kedor. Kam dai. Keli alade kae kedor jonga komu bengej, komu Kristen. Haka balang. Kakten ka jong ulai lada pin pule haka siti ka banengkong syakinong koren. Kalenong ka baar. Kat khat ka bakhat sau bat ka bakhat san phin pech piang pade na ka lenong ka balai pade kat khat pat ka baning kong pat ka baar phin siam hang to ka ei ka dor jong ki briu ha kana ka pathai phin siam bahang ni la batai syapang ki jaj briu ki bakin jado bat ki jaj briu ki bakin jam sen sapule yang tu. Uai utau briu ubakin jado, uai ubriu ubakin jam sem. Badai hang takeng ngin satip ya kador jungi. Piyoi dai namar bangim tip ya kador. Ngim nangru bangin buram yaki weipat. Habom tip ya kador lejong ngasyong dor katno pitarain buram yo wei ubriu pade hale usong dor teng sipe apa dauta buram yo ta kadau kulong bangim tip ya la kajong kador ngi kamla kaspa jong kana ka pertai hakador jong ka ban ya kajing im jonga 4 Islam iwe temen hang te Shillong iba 1 million ban mare step ila temen ha ila don kumba prapu arsna meyai mare step ki bala shong thai Islam na ka kam mare step ha ka we step shaphang pulo na ki thain jayao isya kenrup ha kinong lute sya kenrup hinong lute bapli phong teng tui t-shirt bat i patlun lengkot sya kerup hinong lute pan pisah unthep hai tu men ple hang nun thep wong ngam don ai ngasuan maresta haba mem don medai ban mat ya kajingya adu kata kia don laingot kinong lute kila ya talasilot ya kamet junggo hakabakhat du sudon bok upen thep ukun ksiu sitingka hai pala sitingka ong maki katne kajing temen medon pisah tang sitingka kisim maki pade modol para pemain kisyo kibom na kabenta junggo balai kim sim tip ya kador jong kajing im jong kadno bau trai ula siu da kador jong kasnam dei namar ba kim tip ya lade kim sngu thu ru na ka benta ki wei bon na bangi em ma kana ka pertai ko ki para bangai payet ngi jus ngau ya lade bakine ki ai ki dai ki junga ki bangala lum ma kana ka pertai ngi kelat te para bangai payet badan wei ubakar khu ya ke jing jungi wei khna samla ulej samit ha ka wei ke yeng jong sim ukhna samla ubastat bha ubanang bha ban penro briu yanu wat ki bas niu dur ba un yo kren ma ute kwa pe yit te panang ban penro hadu kata ulasa ha kata ka yeng jong sim ulap penyero ya ka jing start ya ka spa ya ka buram ya ka nam jongo kat no lo sngu khlew ha ka jing on dalam instam ulaya lam ha ka jing sim ka bah jorong do wong lo ngalong kumbami ma ong janga
ngadai sisa usia mubakrau ngadai ubasyong hakanam agaburam hakaspa agapatau pej lap katai syakmat syakitai kibaki khmat kim kotcho nadu nang ne kadai ke jaka jo phai sa si den nok wang tai seden katai ka lauba kalausan kideng kiba sipiam star kibangan sa ai waino menta da kispa kulur kadai ke juma kane syagaman kane syakatiang mla syu ban khain ye ka dohar jumka ong sau samla ngas ngau kumen syu ka khmat bat ka din phila kadau ka kadiang bat ka kamon phila kadau ka wei ka bangan syu ban rap ye phi ka long ka to ka bap yeng ka kejat jong phi phila klet ka neru ka dei ka tunum jong ka yeng siem ka jong phi ong hoi nya klet sha baro phila bayang lon kakadiang kakamon kasyadin kasyakmat kasyakejat kaladai lot tang ka wei ke bang kli kato kabasajrong nau nyu kli jong phi kadai ke jong lo katai ke jong phi kasyadin ke jong phi katai ke basyatai kadai ke jong lo ong ngaklet Orang kasim phim ngau don jaka sitai phim don jaka sitai uang ngam don ai sitai shano phim salai onda kajing im jong phi kalawai kita kidai kidor jong kaspa aga daga berthai tang ka wei ka ba phim semte ka ka dor jong phi para bangai baik daina kata kadau bau pol ulah kedau hang ni badon ken ubreu ubakin jado akan ka pertai bat ubreu ubakin jabun sem kidon ki kristan ki bakin jado kidon ki kristan ki bakin jabun sem langnon itu ya kata dai tat onda haba ni pej ya kador jongki para bangai baik ki para bangai yet ya lade hakan ke janne para bangai don na pedang jungi ki bangi long lengai haka jingem rengkat bat kabalang nga ngasung sarong kendian baka balang jungi kan rakhe sispa arpusan te ka jing sarong takala tam ka jong phi am sispa lai buai la tam ka jong phi Mdon napden kiri udkot napden kiri udkot jong kabalang hatang rain kibom ngau sarong yala ka jong kabalang kapala yai nanti sispa lai pu Islam sispa lai pu Islam paro ni ngau sarong ya kata bat ni ngau sarong ru bangi dei kiri udkot ha kabalang tang ba ni syukut no tang hangkah don devi ni ki kristan ki bangi syu ngau shane bangi don kerteng haga register balang don ka bangi syu shane namar bakalong yeng long sem jongi kadai ka nong seng nungkong ya ka balang mdei ku kita bon ki kita uwei urang ba upoi seti sobhoi upan jaga sa agawe ke yeng jongi wei long kumi kristan ndalai songkai men ikeli ya utau rong ba i ong ko khun phila long kristan u ong penban i meirat jongai dei nong seng balang halau mai ong i tai long kumi ngakeli ya me ngam kwa keli ya kamirat jong me ngakeli me melalong kristan nem ngam semong kamirat jong me kalong kristan nem
bon ngis ngawon haki bakum kita ke jingi hati namar bai pa jonga ilong kumta ngas ngawon hakata ke jinglong ka jong ipa jonga ngam sempet ka ei kador jonga gomu kristan hakane ka bertai ki para bangai bayet Sibon ba kabangi ya kendo haki long yeng haki long sam ya ki bakom kita ki jinglong ngala ya thu ya phi ngan ya thu hangno ra hangno ngan ya thu biang ya phi ka balang don ha ka balang ka bangang ape ka wei ka long yeng bat kata ka long yeng kadai ka long yeng kristan ni kata tenamar bangi ya dei kur bat utau bosyong kha hangta ngalai kai bannya pentingan bannya yo bannya selok katto kane kidon khun tang kawe ke badang rius nang tang surung menga ukpa bat ka kemi kila suya sarong bai tang ya ka khun ki ong yang aku pastor ka jing start kat kane ka khun jonga don hang ne ha ka balang don ha kane ka sinong ka ei ken ka bakane ka khun jongi kam tem ka syat leite pastor don ngong ka syat ayu ka syat mesti ina ka syat hindi don ki price bakal khat kane ka khun jongi haki jing ya kop syat kena ki beper hamar kata ka por ka ong artan khun syat sakhun kendian in pei pastor pidang man briu kata ka por pidang long briu pastor ulong ujot dong ka Indian Idol long briu su syat se khun ong ka khun ka lai yu kam long te mai tem tep dak ei sapin syar wai ma phi bat ipa tom lei khun nyar wai bat nga ka kami perkhat kat hadu kata ka pot tengah ya kendo nang rawai hindi ukpa bat ka kami bat ka thap nang syat ka khun nang jot pastor pade ngala susau kerang kingap cuma kalong yeng kapakum no ngilong kapakum no kalong yeng kapangi ngilong kaei kapangi ngila ban yalam ya kilong dien kijongi kom bagi tai ki pa ki kemi kila yalam lenti ya kane kabalang kumne kom kalong hai kalawai jongi bon yi pensyong nang rem na ki ai henrei ka bokor tam ha gane ka perthai galong kador jonga ba jongpi ha banyila tip ya kador jonga ba jongpi baro ki kam ban syakri ya ublai kam don shu ke jingdona don shu ke jingdona ngakermen ni pastor ngaru ngim yamat ya kata ka bau mat uwe pastor samla wei pastor samla uli trei nang kong ha ka wei ka balang udang sujoan ya ka kam dang katto ka nepor udang kwatip ha ya ki para bangai ha ka balang ulek rung haman lagi yeng para bangai usmat bah udairu ubadang kham khana urung ha ka wei ka yeng kadon kalong kumi hang tei ha berenda wai pastor ale pastor rung hayeng ale rung hayeng di sya tang sipelaru bapidang wan nungkong ong pastor ngamlap phikong ban rung hayeng ngamlap te pisuan kumno pat pastor hangni ong tau pastor ngasuan keli tang kawe ge jing keli bi ka ei pastor kata ong pastor uji su don ne hayeng trong phi kong don jisu kong ne hayeng trong phi
Kalong kami suyeng lengok 10 minit. Lan ong don Jisu hang ne pi pastor. Kat ke Kristan temen jong balang. Ong pat hayeng don Jisu. Lada jia pat ko ong hooj don pastor. Yo ong haya lampi nye siem padu. Kan le jalam jeno. Babri 10 minit suyeng. Pastor habau yo I ya ka bakat kata ka jing lengok jong ka keren syu si kentin ru ulayah no hadu bandawan ulok ubat dei riu rang ba jong ka balang ki umat kidang sadu haka kemat jong ita ilok jong balai pi ideau gune ong kata ka kami pastor te kepawan hang ne ong kupa kani bunsien kalek klek be iki kam ladam don hi manga pham Aisyah ban ne yu pastor bapli lawan rong hang ne ong ka kami ngan Aisyah kum nu kupa mrum te tuan le ayong ne usu yang hang tay aplau bat usu keli yang kong don Jisu hang ne ga yeng jong pi ong kupa kane ka klek be kam jubaban ne ong ka kami ngam nang jumab ngalalong kum ka breu ka bayam ko kpa kum no ngan jumab ladang ong don nu Jisu ga yeng jong eru kum no kan kata ya ka buram jong ga yeng ladang ong pada hooj pastor udon yo ong haga kamera ka bakan no udon taru ka banyam phi kum kupa jong ka yeng hikai kenyenga kum no bangan jubah ong kupa balai pham shuya tu bangala long rang ba balang lasan teu ong lok jonga ulalong rang ba balang menta hatu kata teligis nam ong ka kumi uklem keli te ya ka kamrang ba balang balai famong ulalong sekretari balang ru bon snam ong ka kumi ya kataru umpoy balai pamong ka jing aingo aga balang ka baboni ka khammi na kalong yeng jungi kata rumpi kok pa ai ka jubab ka badai yo ba I postor jungi wan keli sa sisen ong pa pa saya pej ka ei ka do jong ka jing em jungi kaspa jong ka perthai kam mentoi lam dangi tip ya gador klem tip ya gador kai kata jing mentoi jong kaspa ladang ngam tip ya gador la jong kum Kristen kum no nganang ban ai ka kam ka jong blai yo syak komplain kum ba syak komplain ka wei ka long kumi hau khon u badang ret na kan le chejingnya seng tang shuai ke jinga seng ya thu khanau pastor tang shuai jinga seng ya lenti kala thnum yu pastor kala thnum marwei hakmat khon lu badang ret ba oh pastor bom ler ye ya thu khanarung tip kuran ya ka beneng kuran ya khandau msngau thu chano marwei ong khon ko mei phi ai jing ai ngu si tengka phi kuwa ada kejadok wei wana ya phi dei na kadang bang nyim tip ya kador jong chem para bangai dei na kata kadau kan ngi kum ke bangai ngi la dei ban perkhat ya la de hakabakum kano ngi ngilong langi dai ki Kristan kiba kenjado langi dai ki Kristan kiba kenjaman sim
Ngi imma kane ke perthai ke bakat kane wat ngi ki biat trai ki kambalang ngi sya penban ka jing sya keli jing keli wei postolik ai sakarmen syakawei ke balang uyai lang ba kane ke pentha ke badon ki hali ki penthor ki badang sia dep syok ke ba uyo i sibun ki masi ki don hajrong jong dos kum ke ba wala dep ya syok ke ba don wei ubriu udai aj nang tan dalam poi hajan udai penban udukhot komiti balang syaka balang ka baun lek pendam ya ka sakarmen ha ka sonde te udukhot komiti balang udon syaskum oh bale phimle jiesen ong sau tau riu syua bangan jubab ya ka jingkli ke baphikli jubab suayama ya ka jingkeli jonga pastor kamla bangasyong haying mane bangan yo sakarmen bat ha bangasyong haying mane pade nganang perkhat pade yo uskum yo upam masi ne kamla bangasyong halor jong uskum bat nga perkhat pad ya haying mane kamla kanu kamla abadon haying mane perkhat uskum ne kamla abasyong uskum perkhat ya haying mane ka e jubab ka begini ai balai kimi kita kadau kalong bangim sum thu yelade katnu bau jisu ulasiu na ka benta jonge kawei kalong Ukristan lane ubriu ubakin jaman sim Nikodemus ubakin jado ustad katu umla banjubab ya ka jingkeli ka jong utrai jisu Petros ubalong tangunong tongdo kha Henry haba udai ubriu uba ublei ulaya lam ka jingyai lenti ka jong piyui ujubab dikikentin ki usau tenan piyui Petros me ong yang ngalong uwe uang melong kun jong blei beem wat kata para pengen kajingem kabakan jaman siam jong iya ka pertai don sibon ba ki wei pat ki kenran ki bakwa bantu no iya ka men siam jong ngi im ha kane ka pertai bakat kane sibon ba ki kun samla kila syatu no sya ki jing hakai ki babakla ngas ngausi bagi don ki khun samla ki bala sya ya lam bakla hatu kata-kata kini kisini ki don ki long kemelong pa ki bala sya ya lam bakla ki bakum kini kisini ka ei ka dor jonga jongpi Petros usenran ubala ong yau jisu sisen kotrai lada kisah narpna yame da ka penyeng kin sa nang kong yang ada khongpong Kikin mau Petros wa yame dang sa narpna da kumne yang nga ai dikli sepo di gijat sebenarnya haka bakhadu uhaban len ni utrai jisu uhab len kajing ya thu khana jong ki jiu ke ya thu bahabau uniu Petros ula ai tilut met ban sem ula lei charom ban ya lamp ya ka gospel ki ong dei harom ha ka bala thep ya Petros ha ka yim bani bat la snau thu baula dei ban mat ya ka jingyam ha ka ta ka yim bandi ka badum ula yak sa kat ka bala ki bor ba unyo phetu no na ka yim bandi idoni skylight iberen ibarung tang kamiau haka bakhaddu Petros ulai bandrung nang ta ko mubriu ulat tenyan nai tai thleu iberet la mong lut kimet ki phat baro la ot katin kala ot kayet kila ot kinar haka bakhaddu ulai da ka bapettu na yudi syaki surok snong jong karom
Ulama rek pitip kamare fetu kabun da kabasudem kabasupar banyak kabasuyan hakata ka jingmare ka bakum kata sipangu lepej sipangu lajengo sipang yodon bayu I manu haka bakum kata ka por haki surok him jogarom yen kadur ka jong utrai Jisu yen kadur utrai Jisu nakmat bat hang tau Jisu wong Petrus ndau lepej uyo I bau deng konrat junggo usu ong ko trai ong Petrus ko kenrat jonga siano menlen wongan le cerum menle le ayu cerum wongan le cia sanar pna sasi sempat ko kenrat jonga hatu hakading pna hakal beri mem semla sait mo yaki pop jong ka perthai da kesnam jong men wang hooi Petrus ya ka pop jong ka perthai baro ngala sait hakading pna hakal beri menta sasisin ngan kiu biang hakading pna ban sait satang yau Petrus marwe satang ya me marwe ngan kiu biang joj hakading pna klempat kod iktin Petrus ula ino yala ujong konrat ula lamare biang nakata kajaka syakata kajaka baga jing bendi gedon sasisin ulai prung biang nai tleu ba un like biang sabatok ula syong hakata ka jing bendi bat ula mat sisyaru kumubriu batamai bat hakabak haddu ula sya sisya bansa anarpana daka kompong para bangai bayi ala damangi ngela kumle ya kano kababakla hakmat jong ublai ai bakane ka jingya thu kana syaphangu Petrus kan longru ka jingya lenti jong ka jingkela jong ka jingim haba bijam ya kane ka wei pat kaspasnam kabatmai jong ka jingya lenti jong ka balang ka jopi ublay berhu na kabanta ka buram ka jong ublay amen.